Sarkar jela kat pratari urumpang arja arpun rio kalau wanra ya ka Kaiphod jong ka expert committee halor ka state reservation policy ha ka yeng dorbar thawan ka jela ka ba ai jingmut ban penne kumjuh ya ki rukom trai kam ka job reservation policy khat khandai spa nyopu ar bala dan lupa bat terwaru shibun ki jing ai jingmut ha ka ba pen trai kam ka komiti bala thau hau nailor jong snam araja arpulai labu bakan pej bania ya ka rukom jing trai kam ka policy ka bala san post nam karta ban yamir jingmut bat baro ki biya don banta ha keleng ka jela bat ban ai jingmut ban pen bej ha ba don kam laong baka komiti kala penlong ya ka jing peliu jingmut bat ki kenhon na ki riulum na ki seng bhalang bat ki seng trai mon sngobha na ki senjok nong trai ki badai na ka puli puthi bat ki kenhon samla puli haswa ban ai khatdo ya ki jing ai jingmut Shushu ka komiti ka kdo baka bha lani ka reservation dai ban Pynshong Nongrim na ka Jingbun pat la ka long ha ka nu ka jat ni ka kinja henrai ka dei ban bot yaki kendon kat kum kariti senshar kum ha ka baya dei bat ka emlang salang bat ka jing sa dien ha ka puli ka jing duna ha ka khana bat ka jing baj runti ha ka jing shakri pat ba la ka long ha ka niam la ban pendon kam kum ka kendon ban yob ha Hakabaya day baga jing pentray kam hakislam puli ka komiti ka kdo baka long shabar na ka jing tray kam henry ka ongpan ka sarkar ka laban pej banya kat kum ki kendon ka riti senshar shu hakabakan tiu ya ka puli puthi da ka bakdo kham tam sharilom garo ka komiti ka ajing mot sha ka sarkar ban sedang ya ki kam ban penyar bat ken tiu ya ka rukom puli ha ki jaka ban ken tiu ya ka roi ka pa ka yok ka kot bat wan ra ka jing ya kop ha ki kam paj ba Ka komiti kam ai jingmut ban ai jing rap yaki baduna ka yok ka kot kata ki schedule caste, schedule tribe bat OBC category namar ki baduna ha ka yok ka kot ki don la ka benta kat kum kariti senshar ka ba penya pher na ki ken hon ki badon bha Ka komiti ka kershan ban beteng ya ka kendon carry forward ha ka resolution khat khandai spa nyopu ar bada ka bakdo ba ka mukadma hajila Punjab persha yo Devinder Singh ka sub classification hapo ki reserve category ka sha kat kum ki an tang lada ki don ki jinglum jing tip ki babnya Shuk ka komiti ka kentu ya ka sarkar ban khmi bnya halor ka jingwan ra ya ka creamy layer principle ka bala ban pediang kat kum kariti senshar ban pentikana baka baha kan poisha ki benta ki baduna hapo ki reserve category Halor ki badan jingduna ha ki department ka komiti ka kdo bakala dan lupa ha ka rights of persons with disabilities act arajar khandrio bat ki office memorandum balapan mi da ka sarkar Meghalaya Ka komiti ka shim baka resolution ha ka khat ar tarik ukalan kot khat khandai spa nyopu ar ka reservation policy ka badang trai kam bat dang pen trai kam wat hadin san post nam chu ka komiti ka ajing mut ban perking bat long shai ha ba pen trai kam ya ka reservation roster system ha ka thung kam thung jam Laong bahadin ka jing pej banya ya ki jing ai jimut na ki be don benta baro ka komiti ka menjur ban penne ya ka reservation policy khat khandai spa nyopu ar kum bakalong bala kadawru babon ki be don benta ki kershan ban beteng ya ka bala don lupa bat dan ki aka ban penbor ban pen kala Sri Conrad K. Sangma, Chief Minister in charge, Personnel and AR Department, to place the report of the expert committee on the state reservation policy Meghalaya. Chief Minister, please. Mr. Speaker, sir, I beg to place the report of the expert committee on state reservation policy Meghalaya. Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya